Ninya stang no ikani ka Bible study kani ka por tonginya duai kukpa jingibha Pdeng long bala Kyrkhu ka Pdeng ka khot ka jome ni aingu eme ni ai ka burom seme try ni ro ka Pdeng ka jome ka balong ka Pdeng ka em bat ka badan bor menong BLEI jong ka Jingshai baro hame amdan ka badum bat ka bakka me ai ka Jingshai ngi briew ki bayat ha ka badum try bangin yo ban ye ka Jingim ka jongme lingbau try jisu kupa ni aingu eme ba me penla pa dingi sesin kum ka Bible study jong ka Balang bangin yo kum ni ban ye puli ka KTIEN jome ban study ya kani ka gospel ka jong Ioannis tu da penyar pensyai ki jingmut jongi kenrat namar ngilong tang ki briew ki bamla ban shim Phang lut dalade dari to hikai yang try uman sim khot ujome ubamena kular bon hikai batun pensyai hangi ki baro to ai bon nyalam ngi hakani ka por kenrat na bangi pani kini Pdeng Jesus Christ amen ting ai khublei fi baro ka Pdeng ka badan botam ka jong try jong Jesus Christ kan thup fi badan ha ki jaka ki bos ngap ye ka video na ka YouTube channel jong ka Balang nila puli ka gospel Ioannis haduk kan nong ka baning kong haduk ka khot ka BLEI ha ka bala tho se Phang KTIEN ubala don bat BLEI na do ka baning kong ubala don na do ka baning kong ubala don bat BLEI bat ulong BLEI ubang isham hakiwi pat ki bynta jong kani ka gospel bat kiwi ki bynta KTIEN BLEI bau day Jesus Christ ubala wan long briew se kani ka perthai utau KTIEN jong BLEI temen tapan nginyepet Yesus bau Ioannis utho se Phang utrai Jesu KTIEN jong BLEI ha ka khot ka basau bat ka basan gospel Ioannis ka lenong ka baning kong ka khot ka basau bat ka basan ha u ladan ka Jingim bat kata ka Jingim ka lalong ka Jingshai jong ki briew bat kata ka Jingshai ka la shai ha ka badum ndre kata ka badum kam Pdeng yaka tal ngio por ngin pendap haduk ka khot ka bafra dengan polis nan ka khot ka banriu lami ubreu bala pha do BLEI uba Pdeng Ioannis uni ulami no ya ka ban phla bo nyo phla se Phang tau Jingshai ba baro kinyo nget da hi umlong tau Jingshai ndre ulami no ba unyo phla se Phang uta Jingshai ta tikani ka khot ka basau ka ongum no ha u la dan ka Jingim ha we uta bala dan ka Jingim ha uta uba la tho na do ka khot ka maningkong utau KTIEN ubala dan bat BLEI ubalong BLEI ubala dan ha ka maningkong bat BLEI da la long ki baro bat khama sim la long ka ru ka bala long te ong pat hangi baha uni la dan ka Jingim bat kata ka Jingim ka la long ka Jingshai jong ki briew to tinginya pet chwai ka ni ka khot ka basau kamut ayu habo ong ula dan ka Jingim namar Ioannis udang syutho haneng ba uni udeu KTIEN da bala penlong ya ka perthai komot mama ula penlong ya ka perthai ngila puli kiwi ki bentaru da la long ki baro la thau ki baro da bat ye ngila puli ha ka sithi sigi Kolosai tementa kani ka KTIEN pat ka baong ha ula dan ka Jingim kani ka Jingim kadai ka kadai sibenta na kata ka baula ban penlong ya ki baro to te, 'Te, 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 '
ta manga phi ngi itho ya ki badan ka Jingshai kani ka light ka bangi penme hangni i ka makami naladehi ndai haka Jingshisha ka silong tang ka jaka ban penmi ya ka bawan na wipan ngitip bakawan na ka current mo na ka electricity baga sami ketika light tiga tu ka current ka electricity pat ngi perkhat baga tu ka kalaban mi daladi ketupat kami na kita ki bor ki kor penmi ki bangiong ki generator ki badan ki jaka ba penmi yaki dan rai kumno kito ki laban penmi kito mendai naladi ba ki don ka bor kito pat tersitar ndangi ya phai biang sedien haka bakut ngilap baka tenrai jong kini ke bor bro kawan na kesngi dai kesngi ka ba penyo ikani ka bor jong ke Jingshai ndri kesngi kum ka nuksa larangi ong hoi bro ka bor ka energy kawan na kesngi ndri ka dai kawai na ki jing penlong ki jong utau bola thau ya ka beneng bat ka khando kalong tang kawai na ki mo tika sngi baru benai kialong kumno i benai men met bau syai mo tendam dan kesngi ubenai kumbangi pulih school umla ban ai Jingshai namar ubenai usu phalang la new reflect ya ka Jingshai na kesngi tenre utau bala thau ya kesngi de mo upat ubai ya kata ka bor ka sengi bukan penmi Jingshai tedai ma uken utau badan ke Jingshai tekani ke Jingshai ka badan hu kadai keta ketelong jong ke Jingshai ka bangi iha ka mariang swa kumno kani ke Jingshai ka kumgalait kadai ke Jingshai ka bah ka mariang mo lada don habadum nganomi isna ye kini ki me ki ben hangamot igini ki ben bangi syong dan ki tinggi mit kitiar kitar saudong jong ni ke yemani lada kamdan ke Jingshai nginumla ban penyefer Pdeng kawai ketiar bat kawai ketiar kan no ke jengai kawai na kawai ngimla ban i da ka basai mo kata kadai ke jing trekam jong ke Jingshai ha ke Jingim jongi ha ka ni ka mariam tingin kam ni ke Jingshai tang lat poi habadum mi tho su kitar kitar ki ka e ka badan ha e ki jingai ka no ka wei na ka wei ka no ka baluin ka no ka banap ka no ka ba jrong ka no ka blengkot nyem mi tho tikum taru uni ubala ai ya ke Jingshai ka mariang ai patru sa ke Jingshai ha ka jeli ka bakan jaman sim ha ka jeli jong ka jingmot jing perkhan dai ma u nomor baudan kani ke Jingshai u bala ban ai ke jing snotho anga phi ya ki bangi la ban pensong niai ki ngila ban ong to kani kalong kumni nomor ba kalong kumta lani ngila ban yo ke jing tip o sata dan kata o kumta kalong ta tikani ke jing tip kani ke jing Phang ke jing snotho ke bangi yo ha ke jing mot jing perkhat ke jongi kedai pat ke Jingshai jong ka wei pat ka Phang mo tekani ke Jingshai dei ka bawan na uhi namar mo udan ya kani ke Jingshai haladi tu ai mo kami hina nangana phi kami lada kam semuan na tu la thau mo yangi banginyo hangi kani ke Jingshai jong ke jingmot jing perkhat tenrai kam dei tang kata ke Jingshai pan ha ke jeli jong kaman sim jong ngiham pan kan mau manga phi ki briew ngilong ke jinglong jongi kum ki briew bro siren yang kedai ke don ke ha ka don ke met ke da ke bangila bani i mo ban taba don ke jimut jing perkhat ke bangi mi i ke jeli bangi perkhat ni pensong ni ai ki bangila ban Phang dan seu thu ki ban kan mau ki de ha ka jingmut jongi
Ndai ndai tangkata kham halor pat kadon kaman sim. Kaman sim kadai kata kebanyak lani keba penyat ye ke jingim ke jongi. Penyat ye ke mat jongi, penyat ye ke jingmut jongi. Kadai kaman sim. Tu wei pu wei briew don kaman sim. But kani kaman sim ru kadon kam ye ke jingshai. Telai tu haga Bible ba haga jeli jong ke jinglong man sim. Ki briew baro kila yat haga bedum. Kila im haga bedum. Nadu balahap no adam haga pop. La dum no tik kumba menmiet haba kamdan syuk ke Jingshai ke sengi. Lani haba penlip no ye ke lait. Mo. Tikum taru nadu balahap adam bat ke im haga pop. Ke Jingshai jong kaman sim jongi kala lip no nangi. Ndrai uni ubo penmi ye ke Jingshai jong kaman sim. Wan ban ai biang ye ka. Namar ula ai ka ningkong hau adam bat ke im. Dai ma unong thau ye ke Jingshai, unong penmi ye ke Jingshai, namar bakadan hau ula ai hau adam bat ke im, kila du no, kumta kila poi habadum, ban mentapat utruma biang ye ke ni ke Jingshai, dah kaba wan daladi sekani ke perthai, ban ai biang pat ye ke ni ke Jingshai. Ban peni biang ki briew ye ke e ke basai. Tiga ke ba penlong dum ya ke jinglong mensim ke jongi ki briew. Kadai kata kabala long ke dauru jong adam bat ke im. Bekila poi sebadum. Kadai ke pom. Mo namar ke pom u briew ula donno haka jingdum. Tung nyepet kita khot nak tien jong BLEI kiba keren sepang kani hoi nalor kitu ki jing ke jing tho ki bubuan ki bangi pulih ki ki bynta tungin pet ka city ki episode kunong ba ar ka khot ke baningkong ke city ki episode kunong ba ar ka khot ke baningkong. Try play lap ni ke city segenong Ephesus ke lenong ke baar ke dekat ke baningkong but ye pi ulapen im haba pi long ki bayap dagi jingrengkang but ki pop kata kedai ke jingwan ju sekani ke perthai bangi la long kum ki bayap la ai pat hangi ye ke jingim kani ke ba ong ha kani ke dekat pat ba kani ke Jingim kalau long ke Jingshai jong ki briew. Mo. Ti nyepet susu gospel Ioannis hi kalau nong ke besan ke dekat bar penriu. Kani ke juk gospel bengi pulih mentah lenong besan dekat ar penriu. Nomor kidan ki dekat ki ba yerap bangin sungthu susu ye ke bengi pulih hakawai pat ke bynta. Gospel Ioannis kalau nong ke besan ke dekat ke bar penriu. Namar kumbau kepa udan ke Jingim haladi kumtau la ai hau khun ru banyo ke Jingim haladi. Ta. Kani kalong ke basai ke bangi sungthu bah. Ublei kepa jungi bah Pdeng udan ke Jingim haladi. Lum kumtau num la bathau ya ke Pdeng bat ke khandau. Mo namar bude ublei tu ai ke Jingim hagi jing thau ju. Tinri kaya tu iru kani ke dekat kani ke san arpun riu ko ong ba kumba ukpa udan ke Jingim haladi kumta ula ai hau khunru banyo ke Jingim haladi. Haba ai hau khun banyo ke Jingim haladi kamut ublei ukpa ula ai ke juk ke bor
hau bleu khun ba uru un penmi ya ka jingim na ladihi dan kam banwa jingim na kiwe na weipat re na po jung kami ka jingim sekiwe kum bakalong bat ukpa kum taru ukhun laniu try jisu laniu KTIEN jong ublei udan ka jingim ladi bat ulaban ai ka ni ka jingim hakiwe tingin hap kan mau bahkani ka khot Ioannis tu ka khot ka basau ongru bahkani ka jingim kalalong ka Jingshai jong ki briew mo to te nang tangi ni pechu Ioannis real life fulai mo Ioannis real life fulai dengan puli kini dekat nomor ukpu ujong ublei ulong uta ubuan hian beneng bad ubai ke jingim ha ka perthai to kani Jingshai ka de bynta jong KTIEN ke jong ublei ka bo try jisu ulong ba ulong ukpu jong ka jingim ong sipangil di mo I am the bread of life ka de khot ka life san te hangni le thu bo ukpu jong ublei ulong ta bo an hian beneng bad ubai ke jingim ha ka perthai to larang ikan mau ia ka baya sri mekani ni shim ha ka kitab Exodus ya ka jing besar ka jong ublei ki khon Israel men baki dan hari khlau dei ki poi ha ka por ka bam min dan bam e ban bam te ublei besar ngno ki dei besar ong jam subha da ka mana kebalahap na beneng tu Jingshai kata kamut ke jingbam na ni ukpu balahap na beneng tu kata ka dei kamet tenrei ka mensim jongi haka jok kurkom kumbau blei upenhap ya ka mana na beneng ban bam na ka bynta ka jingthan kamet kumtaru upha yu tra jisu ban wan hiara shani sislakndo ban ai hangi ya ka jingbam mensim ka mana ka bakenja mensim lani ukpu ka jingim mo te de try jisu uta ukpu ka jingim te ong kani ka khot lai phulai ka ong bat uba ai ka jingim ha ka perthai te de try jisu uba ai ka ni jingim balai namar ha u ka dan ka jingim ko mangila puli na ka khot ka wa ha ka nong basan tu ni pe shisho pan ka gospel Ioannis ke lenong ke ba khatway ke khot parsan Ioannis khatway arfsan ujisu ulong haka ngalong kata ka jingmi pan bat kata ka jingim uta ubanget hanga laulayap unyo im ti kani ke tho sisho bo try jisu daldihi upen bana bo ulong ka jingmi pan ban ke jingim balai namar ha u gadan ke jingim ula ban ai pat ke jingim ha kita ki balayap ban pinmi pat iki na ke jingyap balai namar udan ni kata ke jingim ka bapen imi ki briew na ke bayap mo to sisu ngin penpet sisu kita gidang don gini ki dekat ke lenong besan pat biang ke lenong besan ke dekat bar arpau Nong besan khot barfo sorry kita lama namar ukpa u i jo khun baru peni ha u ye ki baro ki ba u hi ule
But peni hu yaki jingle ki bakham kraw yaki ni bapin sngo kendit. Namar tawan polis shoot khot barhuai namar kumbau tau kpa upen mi yaki bayap but upen im yaki kum taru ukhun upen im yaki ba uman. Tingi ini bau try Jesu namar bau don ke Jingim halade ulaban penim yaki tahu ki bau man ban penim. Mo tingi hab ban bat mahai gini. Mano bala ban penim yu briew tang ublayam. Tegani ka pen i biang sakawai pat. Bau try Jesu udeu blay. Sakawai pat kanong rem ini. Bau don ya kabor ke jong blay. Namar bau dei hi u blay. Ula ban ai ya ke Jingim haki briew ki bala yap haka pop. Tingin pet pat sakashiti Ioannis ke beningkong ke nong ke beningkong ke khot ke beningkong bat ke baar. Tungin nyeplit kam sedien sejan bekut ke Bible ke siti ke beningkong ke nong ke beningkong ke khot ke baar. Ke beningkong bat ke baar. Kata kebalalong naga bemeningkong. Ya kebangi layo snow, ya kebangi layo i deki khmat jongi, ya kebangi layo khmi pelau. Bat kikti jongi kilayo teba Phang uta uktien ke Jingim. Bat ya uta u Jingim lapen pau, bat ngilayo i, bat ngia pla, bat ngia thu syai hapi, ya uta u Jingim bom jukut, ubaladan bat ukpa, bat lapen pau ye u hangi. Keran Phang jono Ioannis ni Phang try Jesu. Wong dekai ke keteng yo try Jesu ni uktien ke Jingim. Denamar udah uktien jong blay, udah uktien ke Jingim mo. Ti habuang kata ke balalong na menkong haji syau mut ban ong utau balalong na ke meningkong. Tambah kerkom translate kasi ong kata ke balalong long kumba kalong abstract mo kemangi ong abstract non ha English. Utau balalong ke meningkong. Kathau seta. Mo ti hoi hadien tu ong pan uktien utau uktien ke Jingim. Utau Jingim. Ti Ioannis hakani kalenong uyatho syai bolai mau bat ki parasenran bat ki parabenget kilayo iu kilayo tabayu kilayo sngowi uru hoi ladam simtho men hangiru te bat ulong mo Jingim bam jukut ubaladan bat ukpa bat lapen pau ye u hangi tek kumutho ha kalenong ke beningkong ke dekat ke bah kat sau jong ke gospel. Kani ke di siti ha ke gospel pat ke shim. Mo. Tong nyepet sisu pat kani ke ju siti Ioannis ke siti ke beningkong hi nyepet pat kalenong ke pesan ke dekat ke bakat wei. Nyepet lang bat ke bakat aru. Ke siti Ioannis ke beningkong ke lenong ke pesan ke dekat ke bakat wei bat ke bakat ar. Te kani kalong kata ke jingpla. Bau blay ula ai hangi ke Jingim bom jukut. Bat kani ke Jingim kalong hau khun jong u. Utau badan ukhun udan kata ke Jingim. Te utau bom dan ukhun ublay dan kata ke Jingim. Ti hang ni unang pensai sisu Ioannis sejan bakut kini siti ke jong u beningkong. Ba hau khun jong ublay ke bamut hau try Jesu lani uktien jong ublay dan ke Jingim. Bat kani kamri ke Jingim ke basuim ba yo penhirman sim dari ke Jingim ke jong kemen sim ke bom jukut. Ti wong ni ke Jingim bom jukut. Ma. Ti wong sisu kumno Phang ki briew
Kibadon jingim kita kibadon ukhon jong BLEI haki. Kita kibadon utrai Jisu ha kadonot jongki kita ken kibadon ke jingim. Utapat ubomdan ukhon BLEI kadonot jong umdan ke jingim. Tega jingkeli yang ai fi utrai Jisu ukhon BLEI udan mapo kadonot jonga. Udan kadonot jongpi. Pila pentikna me kata. Nama lada fimpat pentikna kamut 4 dan jingim. Lada fiyo ya ke jingim bom jikut kamut ba fila dan ukhun jong BLEI hapo donut jongpi. Lada fimpat pediang ya ukhun jong BLEI hapo ka donut jongpi kamut ba fimpat yo setia ya ke jingim bom jikut. Tegini kilong ki KTIEN ki badan kam. Lada fidang arta tien fideban pentikna no. Kumnon pentikna daga bawan siu trai Jisu kala ka bumut yathu u yala ka jong ka pom pan maap na u bat pediang u ka donot. Kata ka dei kalat banganyo diang ya ka jingim bom jukut. Bau trai Jisu undan po ka donot jongi. Pi kamde bahable kiniam kirukom sibun. Ublei simbu su de kiniam kirukom ki bajrong ki ba kelan banyo e kata ka jingim bom jukut. Kemu mentan ki e step sebanyo jingim bom jukut. Ningkong e bangan susi namar ki pop lejong. Hak jinglong briew habai ya kendo ya kapop habang ila pop ka jinglong do ka jongi ka kesan ya ledi ngi persiang banong ngakhlem le lani ngam le ngamlong ngamdan nga kata ka de ka jinglong do nri ka jinglong ka bakla ka bumut ba ngala le pop ban ngada susi ya kata hakmat BLEI. Bat kumta habanga daga donot baro ngasusi ya daga jong kapop na hakmat jong BLEI mne hakmat ki briew sususi hakmat ki briew mentoy ka jingkala ka bumut ka jing ka basisha ka daga jing susi ya daga jong kapop hakmat BLEI bat ban sutho ru ba ngamla ban yo ya ka jing ma ya kini ki pop daga jing ne bha ki jonga don ki berkat bandang jingim babah teto ngan BLEI un map ki pop jonga nrei daga bapediang yo Jisu ukhun jong BLEI haka donot jongi tekum nungan pediang kamdai ke ka ba kaban hable kaniam kurkom ya kata kaban pediang yo Jisu ngilai ben show BLEI ngidam khot siu ngi kerpat yo haka jing duai atrai to map ingai ki pop ki jonga ngalale palat persya ime ngala pensusi ime deki jingla jonga la kalong daga jingmut jim berkhat ne deki kam ne deki KTIEN atrai ngangit ba mela yap namar jonga halor ke ding phna mela siu ya ke kuna namar ke pop jonga tu pen im yanga unong pop tu wan tu shong mame po ka donot jonga tang kata ladangi duai daga donot ka basisha trai Jisu un penemingi naki pop ki jongi tapi haba ngila duai gumta ngin samat ya kata ka jing map ka jong BLEI ki pop jongi ngin mat ya kata ka jing kemen ka bamla suban ong bau BLEI ulama ki pop ki jonga bat bau trai Jisu mentau syong hapo jonga te habang ong ringkat badu Jisu kamde syu bau Jisu ya na sebar riu dan bat nga hapo ka donut jonga hoi mde bau dan hakata garukom ong physically bomo ndrei udan hapo jonga dan hapo jong kita ki balangit kumno daga jing dan jong mensim bakhoi try udah mensim bakhoi uba represent you try Jisu uba syong po ka donut jongi na ka benta try Jisu
uman sim bukhoj ukran ni ki KTIEN ki jong try Jesu ukran yangi upan iyangi usneng yangi upan sloringi hikai yangi upan syai yangi kita borok kidai ki bau try Jesu kwa ban la nam ta jongi udah uman sim bukhoj ubakran hangi namar try Jesu habau wan ban syong ka danot jong ki breu komot hang tai ru don bepediang hang tai ru don bepediang keleng kepercayaan tekumno la ban syong hapo ka danot jong ki breu baro da ka bau pha yo man sim bakhui pat la ban dan hagi jaka baro mo ti lada pidwai kum ta sisya da ka danot baro ka jingkular ni kalong ka jingim bom jukut ni mat ya ka ni ka jingim ka batmai ka donot ka batmai ai pat hangi ka man sim ka batmai ka jingim ka batmai uman sim ba khoi jong blai wan syong po jongi bat ai ngi ka bor ka batmai ti kata kalong namar bau ni ukhun jong blai KTIEN jong blai utrai Jesus Christ udan ka jingim ma ba ai ka ni ka jingim hangi te pincham shishu hakiwei pat ki bynta KTIEN ublei kum hakit haka kitab ki kam ki apostol kal nong ka BLEI khatsan kolosai lai sau tongin pet kam ki apostol lai khatsan kani kade ka por BLEI lop ye ka gospel do Petrus Pdeng ki patba ha Jerusalem ha temple Jerusalem Pdeng kita ka jingilop jung da pipet ka khot bakhatsan wong bad yo sim ka jingim philapin yap no yo bo bleu lapen mi pat na ki bayap shphang kata ngingilong kinong phla tiang ni pat Petrus wais ka wei ka kerteng jong try Jesu us im ka jingim the prince of life kam ki apostol lai khatsan udah KTIEN jong blei udah KTIEN ka jingim udah sim ka jingim balai namar ka jingim ka mi na udan ka dan hau klam dan kam ban ai manu kala don hi hapo jung nala de hi udan ka jingim kumta ula ye ka ban penim mi ki breu baro to te uni ulong ta telong jong ke jingim baro tengi puli pat kitu ke sentence ke bot kitu ke khot ke basan ngamut bat kata ke Jingshai ke syai ke badum ndrei kata ke badum kampriang ya ka te ke mengila puli mena ke jing kani ke jingim ke kata ke Jingshai wong ke jingim kalong ke Jingshai jong ki pri ke Jingshai ke bakan jaman sim ke jingim ke bakan jaman sim mo te utrai Jesu habo long wan sekane perthai wan ban ai ke jingim bat kalong ke Jingshai ke pensyai ke badum ke kata ke badum ke mengikran mena ke dei ke jing sensyar jong ke pop ke jing sensyar jong ke jing bomman ke jing sensyar jong ke jing bom tip jong ki breu bat ki babun ki bagdan kan ke perthai katangi ong ke badum kami nai kata kami nau tau sim jong ke jingdum ubangi tip kerteng gomu setan utau de sim jong ke jingdum usan syari kan ke perthai ye ki breu komot jong ke perthai da kata ke jing bom ke ignorance kina banong ni da ke jing bom tip da ke jing bom man da ke pop bat kumta kibriu ki badang sya sensyar kata ke jingdum ke bau setan usensyar habaki i ke Jingshai ke jong Jesus Christ kimla ban Pdeng ya ka ketu ke khot kong kata ke badum kam le kam Pdeng ya ka dei ndrei kata ke badum kam Pdeng ya ka ti kata ke dei ke jinglong breu jong baro hi habo breu dang im ka pom haba kran ni ki bakan jaman sim
yele ban kiar yele ban kentaj yele ban penjengai kat balak ledi dong yele jeseng ong em ngam trelet dong le dagani segabau em balingan le kata dan kohok ban le ka baman kata kadi ke jinglong jo priya le ela ka jong kaman kerja ban le ka manu blai kat badang sensar ke pop ki briew ki kwa ban le ela ka jong kaman Lusitan nang pensilur ki bakin le ela ka jong kaman nomor bau tip bakin sale pop khambun habaki le ela ka jong kaman habaki briew ki kwa ban le kaman ka jong blai kata kilat na ka balai pop ti kani ka Jingshai ka baong ni kadai kata ka Jingshai ka jong ka Jingim ka bau try jisu wan ban ai pat hangi habangi danglong hapo ka Jingdom sutu kat bagedang sensar ka pop ingi danglong ka Jingdom kat badang sensar ka Jing bom tep iki bukan jam sim danglong po ka Jingdom kat badang sensar ka maladi ka manga danglong po ka Jingdom kat badang kuak ban le tang ya ka mon jong om ya ka mon blai danglong po ka Jingdom kat badang kuak ban le iki ki bapen sosi ya ki para briew danglong po ka Jingdom lani iki bapen sosi ya blai danglong po Jingdom kata kadai ka jinglong ka jong briew na do bo lahap ka pop tenrei utran jisu wan ban ai biang pat dia kan ka Jingshai lani ka Jingim po jongi khnang bangin long ha ka Jingshai te habangi ni kloi ban priang yu om kumba ka perthai ka kentat yu kam priang yu ndre la ngi kloi ban priang yu kum taru nginyo pat ya kata ka Jingshai ka ba khamdan hangi menchua namar ma u bo penshai ki baro ma u bolong Jingshai jong ka perthai baro ko wei tong nya pet Isaya khandai ar kani kade jing thu lupa Phang try jisu Isaya kitab Isaya kalnong ka bakhandai ka khot ka ba ar la yathu lupa na do news pas nam tam shwa bonwan ban ai ka Jingshai ya ki briew ki badan ha ka badum Isaya khandai ar upat lang ubalayat ha ka Jingdum ulayo ka Jingshai bakrau ki bala shong ha kari ka sngewbha ka Jingyap lap tingshan ka Jingshai halor jongki kata kadai ka Jing thu lupa Phang ka Jingwan jong try jisu bai ki briew ki ba im ha ka badum ki nyo ka Jingshai ka bakrau ki briew ki ba shong ha ka sngewbha ka Jingyap ki nyo ia ka Jingtingshan jong ka Jingshai halor jongki kamot ki nyo ka Jingim tonginya pej pat ia ka Jing pendap ia ka ni ka Jing thu lupa ha ka gospel Matthews ka lenong ka bakhatsan khan riu ka lenong ka basau ka khot ka bakhatsan bat khan riu gospel Matthews habau try jisu ulas dang ia ka Jingshakri jong ni ka perthai hadin ba ulai dap ya ka Jing yale bat usitan kata ka Jing penshoi ka bakrau ka bala penshoi do usitan yu bat ula job ya kita ka Jing penshoi jong usitan ulas dang ya ka Jingshakri jong tetapi pule Matthews nong basau de khot ka bakhat arter ka yathu Phang ka basdang jong kata ka Jingshakri jong nagamenta ka Jing pen im jong ki briew te ka ngan puli na du ka khot ka bakhat ar ngin kham su shu habau jisu le sngo bala set bendiu Ioannis ula letno se Galilea te habau la ino ya ka Nazaret ula wan shong sa Kapernam ka baharut ka Duriau haki Phang ka Sabulon bat ka Naphtali bawan pendam ia kata bala ong dau Isaya no itu lupa udaong kari Sabulon bat kari Naphtali
Phang ke Duriau, Hasilang ke Jordan, ke Galilea ki gentle, ki briew ki besyong ke bedum ki layo ke Jingshai bakrau. Bad hakita ki besyong hakari bad hakasrengeu ke Jingyap lepenmi ke Jingshai. Nadu ketau Jisu ulah sedang menyelap bad benong tu kela ke bemut naba kahima ki Pdeng kalajan. Tegani kedai ke Jingstang. Tek kumbala kular ublay lengbau Isaya kumtala pendap. Tengin pet biang tu menai bengi puli Isaya lenong bekhandai. Ngin pet nadu ke khot ke baningkong bat ke baar kan khamsai sisu. Isaya ke lenong bekhandai ke khot ke baningkong ru ngin puli lang bat ke baar. Nrei onom don ke jing kadom ya kata ke bala don ha ke jing pisa. Ha ke baningkong ulapen iben ya kari sabulon bat ya kari napthali. Tehadin ulapen don burom ya ka. Hakalenti ke Duriau, si Siliang ke Jordan, ke Galilea ki jet benriu. Upat lang ubala yat ha ke jingdom ula yo ke Jingshai bakrau, ki bala syong ha ke ri ke srengeu ke Jingyap, la tingsan ke Jingshai rod jongki. Te tek kumbala itu lupau Isaya, kumta la pendapru ha ke Jingwan ke jong Jisu. Te kata ke dai kejing yo jongi ya gani kejing Jingshai kabala syai ha kabadum te kasdang syuah Israel hangno ha Pdeng ke Napthali bat ke Sebulon ke kita ki snong ublay ula bynta ya kerikanan hakikat arjat ki Israel kikat arjat kimi na kikat arngut ki khun sinrang Jacob te na Pdeng ki khun Jacob dan ubakerteng we na ki udah Sebulon we kerteng Napthali la bynta si bynta ya la ke jong ke jakasa jong ki khun ki kseo jong Sebulon bat Napthali bat hangno kadon kata ke bynta jong ki kedai ha badon ke Galilea ha ke por jong trai Jesu Siliang jong ke Duriau hangta badon ke Sebulon bat ke Napthali te pinakwa ban pej bahai kata pini gani ke map sedien do jong ke Bible hangni la tho Galilea telada pipet patna ke bakham syua susu hengamut ke ba kejing bentai ya ki khatar jan pipet ngamut hatu ke map ke bahadien pini hang tu ya kejing bentai khatar jan kani ke batho 1 Reuben 2 Simeon 3 Judah pinapoi hang tu haba number 9 Napthali dei ta tu Sebulon pau ni Sebulon di number 4 sorry no number 4 de Sebulon number 9 de Napthali te kini ki jaka ki dei kitu ki badon ke Galilea ha ke por ke jong trai Jesu ti ongni ke dei ke jaka jong ki gentle nomor ba ha Galilea la khle ki jat benriu ndei sho tang ki jiu la khle ki gentle nomor ki la 1 ha ki por ki jingla thma ne ki wipat ki jaka ban wan chong voice nong ki le khle bat ki jiu te kalau long ke jaka ru ka badum bat de kumang tabu trai Jesu ulai ban ai ke Jingshai jong ki babun ki briew ki bala but ning kong trai Jesu ki de na Galilea ta ke de bufla ta ke de ke jingi ke jong blei bai kita ki badon Pdeng ke jingdom upha ye ke Jingshai bakrau kita ki badon ke srengeu jong ke Jingyap ai ba ke Jingshai kan tingsan lo jong ki te dan jingkermanam ya baro ladangi i ba ke perthai ke dum hagini ki sngi ki jong iru ke dum nomor ke pop nomor ke jingbamman bar saudong jingi mereka ni ke Jingshai te kadang yai tingsan kadang yai thaba ha kita ki ba Pdeng
kio diang ya ke jingim bam jikut tu bluen Kyrkhu ke ni ke jing puli jungi KTIEN ke jong BLEI ke ni ke janmit nginsa nang Pdeng sisu ke ni gospel Ioannis kidon ki bynta ki ba kham simpor kumni ni puli tang ad khot bynta kesni nomor ba kidon ki KTIEN ki banghihap ban kham ya keren sngewbha ban kham shai jingmut jingmut khat tôi như đuôi cuộc pa Jingim Pdeng ni ai ngô eme na banta ni kapor mela ai pat hangi atrai ya kalat bangin puli ya ni gospel Ioannis ni layo ban puli si Phang ni ke Jingim ke bau trai jisu udan hu ubalong hi utalong jong ke Jingim jong ke mariang ke Jingim ru ke bakenjam sim ke bau ai hangi ki briew ke badan ha ke jingdum namar ke pop namar ke jingbom man namar ke jingbom hok ni layat ha ke badum ndrei ye kitu ki bala Pdeng yu kila mat pat ya gani ke Jingshai ke Jingim bom jukut ha ke donut ke jongki ni ai ngo eme try bamelawan si gani ke sla khando ban penemingi ki nong pom batu de Kyrkhu kan rat banginang la ban pet seme ubolong Jingshai ulong Jingim jongi namar klemame ninum la atrai ban le ruem to Christian bori weipui na Pdeng jongi ki badan hangni bat ki basngap ro lengba ke YouTube channel hoi ki yeng ki sam ki jongi ru ai ba weipui to khot in the mat yegani ke Jingim bom jukut ke bau try jisu lawan ban penyo hangi ki nong pom to sngewbha na bangi pa ni kini hakreteng ke badan botam ke jong try ba nong penim be jongi ujisu Christ amen tutunginya penuai no kerpat ni bro ni yang no klet ban ai microphone penuai no Bueno, jangan Bible study. Jadi ayah kacing ipa, kacing BLEI pa, kacing jeng Jesus. Lumshyiap buat jangan simbuh. Kini lah kacing sarkat. Lembar Bible study kacing yang ni Lumshyiap. Pada kalian setakap thai. Kibane bisa kiri kacing me. Ni pan kacing Jesus menjadi aman.